khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka KSU Rangthong Unit hapoh ka jingïalam u samla Saiñdur Syiemlieh, President, Ïasoh L Nongrum, General Secretary, ha ryngkat ki dkhot mynta ka sngi ka 10 tarik u Naiwieng 2022, ka la ïoh ban pynkup burom ïa ka Kong Victorialness Syiemlieh, ka longkmie na ka shnong Rangthong, South West Khasi Hills District, kaba la wanrah nam wanrah burom ïa ka shnong bad ïa ka jylla baroh kawei lyngba ka jingïoh pdiang ïa ka khusnam National Florence Nightingale Award 2021 na ka kti ka President ka ri India ka Droupadi Murmu, ha ka jingïalang kaba la long ha ka 7 tarik u Naiwieng ha Rashtrapati Bhavan ha nongbah Delhi. Kum ban shu kdew, ka Kong Victorialness ka dei kawei na pdeng ki 51 ngut ki nurse jong ki jylla bapher bapher ka ri India kiba la shah ïoh ïa ka khusnam ha kane ka sngi. Ka Kong Victorialness ka dei ruh kaba bat teng ïa ka kam Assistant Director jong ki nurse hapoh ka Directorate of Health Service Shillong, bad kaba la shong thait noh ïa ka kam ha ka 31 tarik u Jymmang 2021. Ka jingïoh pdiang ka Kong Victorialness Syiemlieh ïa kane ka khusnam ka dei halor ka jinglah jong ka ban ai ïa ka jingshakri kaba bha tam ïa ki briew kiba pang bad ïa ka imlang sahlang. Ai nguh ïa U Blei, u la ïalam ïa nga ha kaduh kane ka jinglong ba mynta. Bad ngam lah ruh ban khlem da ong, ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai. Nga sngewbha ban ai khublei shibun eh ïa ka KSU Rangthong Unit kaba la pynbeit ïa kane ka program ban pdiang burom ïa nga. Nga sngew dei ba ngam dei hok ban ïoh ïa kane ka burom namar ba nga dei tang ka nongtrei kaba rit eh. Ka KSU lane ka kam student ka dei ka kam ka bym kut. Nga ju ong, nga ju peit ba wat kiba la rangbah ruh ki don member lane ki long member ha ka Khasi Student Union. Hynrei haba nga peit bad nga pyrkhat, ka long ba kito kiba la rangbah ruh ki dang don hapdeng ka jingpule. Kumta ki long hi ki khynnah pule. Te nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ka KSU Rangthong Unit, nga ai ruh ka jingkyrkhu kyrdoh ïa baroh ki unit jong ka KSU hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia ba ki nang ïaid shaphrang ha ka kam jong ki. To U Blei un kyrkhu ïa ka KSU Unit Rangthong bad baroh. Khublei shibun. KSU Rangthong Unit da ka mynsiem ba sngewsarong sarong ngi la ban ong halor ka jingleh bha ka jong uwei na i nongshong shnong ba la long uwei na i nongïalam ba ju hikai ïa ngi, ba ïalam lynti ïa ngi kum ka seng, ba ju ïadon ryngkat lem bad ngi ruh kum ka seng. Te ngi dap da ka jingkmen kaba khraw namar ba ma i i la ïoh kat kabu ban ïoh ban pdiang ïa ka National Florence Nightingale Award 2021 halor u synñiang u pynhei ba ka la noh synñiang sha ka koit ka khiah bad kumjuh ruh ba ka la ïoh ïa ka nam ka burom wat ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi, ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kawei. Te kum kane ka por ka long shisha ka por kaba pynkmen ïa ngi kum ki nongshong shnong ha kajuh ka por bad kumjuh ruh khamtam ïa ngi kum ka seng. Haba ngi leit ngi wan hangno hangno ruh, haba ngi ïohi ba ngi don ki nongïalam kiba la lah ban noh shisha ïa uto u synñiang u pynhei, ka pynlong ïa ngi ba ngin shngaiñ, ba ngin im. Dei na kane ka daw ba ngi sngewthuh ba ka ri jong ngi ruh ka don ki nongïalam kiba pawnam haduh katta katta. Te khublei shibun methei ïa u synñiang u pynhei uba la pynlong synñiang na bynta jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, jong khamtam eh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba ngi la tip ba phi la trei ha kine ki dong ki thaiñ jong ngi por na baroh bad kat haduh phi la shong thait ha ka post kum i Assistant Director of Nursing hangtei hapoh DHS. Te ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ba phi nang ïoh ka met kaba koit ba khiah bad kumjuh ruh U Blei un nang don ryngkat lem bad phi ha ka sngi ki por ba dap baroh. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. jingpynkup burom na ka Indian Nursing Council. Kane pat dei ka dei ka jingpynkup burom na ka Trained Nurses Association of India. Kaba nga la ïoh ïa kata ka National Florence Nightingale Award 2021 na ka President jong ka ri India, ka Droupadi Murmu.